Ban ïa nga ha i ko jinglong samla, khamtam ïa phi ne bad ïa nga. Ban kyntiew ïa ki nongshong shnong kiba don ïa ka sap ka phong bapher bapher, ka dong Marai Kaphon Sohra Syiemship ka la pynlong ïa ka tamasa taïew lehkmen kaba la sdang naduh ka 3 tarik Kyllalyngkot bad la pynkut noh pat ha ka 8 tarik Kyllalyngkot 2022. Ki jingïalehkai kiba la pynlong na ka bynta kane ka taïew lehkmen ki long ka marathon open to all, ki jingïalehkai sport na ka bynta ki khynnah rit, ka jingïakop thoh essay bad poetry halor ka phang Ka Sohra ka jaka jngohkai pyrthei, ka ïakop shad lane dancing competition, power competition, basketball bad ka jingïakop leh mawpoiñ. Ha katei ka sngi 8 tarik Kyllalyngkot 2022, kaba dei ruh ka sngi kut jong ka tamasa taïew lehkmen, la sdang ïa ka program ha ka por 2 baje nohphai sngi da ka jingrwai na ki longkmie. Ka jingkren na i Babu Paulus Sawian, iba la long u kongsan ha kane ka sngi bad iba la long ruh u secretary barim jong ka dong Marai Kaphon. Ka jingshad na i samla Bantei Langtham, iba la long u nongjop ha ka dancing competition. Ka jingkren na ka seng longkmie, ka jingsam ïa ka khusnam jong ki nongjop bapher bapher kiba la ïashim bynta ha kitei ki sngi jong ka taïew. Ki jingrwai na ki samla jong ka dong. Ka jingkren na i Babu Ethelbert Sawian, rangbah shnong jong ka dong Marai Kaphon. Ka jingai khublei pynkut na ka bynta katei ka sngi da i Bah Pavian Umdor, secretary jong ka dong Marai Kaphon. Bad u shongknor ba la pynïaid ïa kane ka program ha katei ka sngi, i Bah Lennon Wahlang. To mynta ngin ïa shahshkor ïa ki bynta ba kongsan jong kane ka program. Kum ka sngi jingïakynduh lang jong ka dong Marai Kaphon kum kawei ka ïing ka sem. Bad kane ruh ka long ka sngi lehse kaban pynkynmaw ïa ngi kum ki nongshong shnong ban phai shakhmat kaei kaei kaba ngi la ïoh, mad kaei kaei kaba ngi ïohi ha kine ki snem kiba la dep. Ngi pynpaw jingsngewnguh kaba khraw ïa u rangbah shnong, mo, Bah Rit, secretary, baroh khoit ïa ki executive member. Sa peit ma phi ko para shong shnong, kaei kaba ma ki ki la pyrshang ban leh katkum la ka bor, na ka bynta ka jingbit jingbiang, na ka bynta ka jingïaid shaphrang jong ka dong Marai Kaphon. Dei hi ma phi kiban bishar, ym dei mano mano ruh. Ma ngi kum ki nongkitkam ngi sngew la janai. Ngi sngew ngi la leh la biang, la leh sa kam biang. Hynrei kaei hi kaba ngi kwah ban ong hangne, peit ha khmat jong phi, ka don kaei kaei kaba la pynmai briew, kaba la pynsngewsih briew, kaba la pynlong ka jingkren sniew iwei iwei. Haba ngi don hangne ha khmat ka jinglong jingman jong ka ïing dong jong ngi. Ba lehse ka dei kata hi ka thong kaba baroh baroh ngi la shong ha ka jingïalang ba la dep kumno ban pynkylla dur. Te ka dei kawei na ka jingkmen kein ba ka don ka jingkylla dur kaba radbah ha ka ïing dong Marai Kaphon. Ba lehse kata ka long jingsngewsarong ïa ngi baroh ki nongshong shnong. Ba la lehse kam long janai kumba ngi la mut, hynrei ka jingkylla te ka jingkylla kaba phim lah ban len. Bad haba don ka jingkmen ka jingsngewtynnat, kata ka dei ban ïalam shuh shuh sha ka jingïaid, ka jingïatylli, ka jingïalong kawei, ha ka jingmut jingpyrkhat, ha ka jingïarap iwei iwei pat. Te kane ngi kwah ruh ban ong ïa phi ki khun samla, mo, kiba dang dei ban ïaid ïa ka lynti ban pule. Sngewbha wat ïehnoh ïa ka jingpule shiteng por. Mo, wat shah ïalam bakla kiei kiei kiba don ha kane ka por. Hynrei peit kaei kaei kaba phi lah ban leh ha ka jingim jong phi. Kumjuh ruh ki kmie ki kpa ngi lah ban ong, to kham phikir ïa ki khun kein. Mo, ai lad ka por ïa ki khun. Khnang balei, ba ka jingai lad jong phi, ka jingdon ryngkat jong phi khun, kan sa tei ïa ka longïing longsem, kan sa tei ïa ka dong baroh kawei. Te to ngi ai ka jingkitbok mo, lehse ngi dang don u snem thymmai, ngi khlem ïakynduh u snem thymmai ba suk ba kmen ïa phi. Ngi ai ka jingkhublei ïa ka executive mo, ka rangbah shnong, ba kan nang ïaid shaphrang ha ki kam ki jam ban ïarap lem ïa ki nongshong shnong ban pynroi ïa ka shnong ka thaw. Mo, ngi ai khublei ruh ïa phi iwei pa iwei ki longïing longsem jong ka dong Marai Kaphon. Ngin nang ïakoit ïakhiah, ngin nang ïaid shaphrang. ha ka jingtip briew te U Blei, bad ban ïaid ryngkat ryngkat ruh bad ka jingpynïaid jong ka bor shnong. Te U Blei un sa kyrkhu kyrdoh ïa ngi baroh, khamtam na kine ki heprit kiba don ryngkat bad ngi, ba kin khie kin san ha kata ka lynti jong ka jingtip briew te U Blei. John Diengdoh. Ine i dei i khynnah iba wat hapdeng ka jingdon ka jingshitom ha ka met jong i, i long iba shlur bad iba don ka mynsiem ban ïaleh. Nga kyrmen ba ki khun samla jong ka dong Maraigaphon kin peit ïa ka nuksa na ine i hep iba rit. Ki don ïa ka mynsiem bad ka jingkwah jong i ban ïaleh, ban ïakhun ïa kano kano ka jingeh. Ba ngi kyrmen ba in nang ïa kiew shaphrang ha ka lawei bad ka jingim ka jong i. Kum pansngiat sha byndeng, kjat sngi ruh kim lah weng ki tlot than. Hynrei ri lum wat dohkha ïa ki da ki shin mynta. Khun ka ri nang ai mynsiem, tma ka pyrkhat ngin ym liem. Dei hadien u lap kyrtiang, Sympliang un thaw khlem ka, hooid khlem ka, hooid khlem ka. Kaei kaei kaba kham sngewtynnat ka long ba ha kane ka taïew naduh ka sngi nyngkong haduh mynhynnin nga i ba ki khynnah ki la shim bynta ha kine ki activities bapher bapher. Ngi la pynduh ïa ka New Year, wat nym sngew ei ei. Ngi la pynlong ïa ka jingïalang paidbah ha ka 11 tarik jong u bnai December. Da ka jingïarai lang ngi la pynduh ïa kane ka New Year, namar ba i ka New Year ka ïalam pynban sha kawei ka lynti ka bym long. Kumta ngi la shim ïa kawei ka lad ba nangne shakhmat lada long da ka jingsngewthuh jingmut ryngkat bad phi ki paidbah, ngin pynduh noh ïa kane ka New Year bad ngin pynlong ïa kum kine ki activities kiba pher bapher, khnang ba ki paidbah baroh khoit ki lah ban ïashim bynta ha kum kine ki items. Ngi la ïohi ki sap bapher bapher kaba ki khynnah ki la sei ha ki liang bapher bapher. Mynne ngi i don kiwei khynnah ba dang 11 snem. Mo, 11 snem, ym dei 16 snem shaneng. 11 snem iba la shim bynta ha ka marathon, la dei ma i i lahduh. 11 snem i dei ma i i lahduh ha ka marathon kaba la sdang nangtei napoh Cement haduh hangne hapoh madan Maraigaphon. Ito iwei i khynnah pat de iba kham duna ka met. I dei pat iwei i khynnah iba shim bynta ha kine ki jinglehkai sports hangne hapoh madan Maraigaphon. Na kata ka daw ngi ong ïa kum kine ki khynnah ruh ngi dei ban pynshlur ïa ki. Te kane ka dei kaba na ka liang jong ka organizing committee ka la ibit ban ai ruh ka prize ïa kum kine ki khynnah wat la ki long makna kiba duna ha ka bor met. Sa shisien, khublei shibun na ka bynta jong phi baroh khoit ki nongshong shnong jong ka dong Maraigaphon kiba la ïalum lang sawdong jong kane ka madan ban pynphuh pynphieng ïa kane ka sngi. Ai ba une u snem u long u snem jong ka jingkmen, snem jong ka jingsuk bad u snem ban beh krad ïa ki jingpang ba har rukom. Wat la ngi shym la ïoh ban ai ka snem thymmai basuk ïa phi ha ka 31 tarik. Hynrei mynta ka sngi wat la ka la dier makna ruh nga ai snem thymmai basuk ïa phi baroh khoit. Bad sngewbha ruh nga kyntu ïa ki khynnah samla jong ngi, ki khynnah rit ba kin sngewbha ban pule bha ïa ki kot, ïa ki jingpule ki jong phi, khnang ba phi lah ban wanrah ïa ka nam ka burom ym tang ïa ka ïing ka sem, hynrei ïa ka shnong ïa ka thaw baroh kawei. Ngi nang khmih lynti ba nangne shakhmat ngin sa ai ruh ka award ïa ki khynnah kiba lah ban ïaleh kham bha lane kiba wan kham shakhmat ha ki jingpule jong phi. Hoi kiew. Hoi kiew. U phlang na wah lyngkien, u phlang na wah lyngkien, u sohprap te u sohphi. Shisha to da marwien ban lehkai man la ka sngi. Hoi kiew. Hoi kiew. A u khla ba stet mareh, u khla ba stet mareh, u don thli hapoh ka krem. Kynmaw ha jingïaleh don ka jop bad don ka rem. Hoi kiew. Hoi kiew. Kam dei kaba kut, dang dei ka jingsdang. Nga ngeit ha ki snem ki ban sa wan ngin sa lah ban nang kham bha shuh shuh. Te nga dap da ka jingkmen ban ai khublei kyrpang ïa baroh, khamtam naduh kito ki nongshim bynta ha ki jingïalehkai bapher bapher. Ka jingshim bynta jong phi ka la pynlong ïa kane ka taïew lehkmen jong ka shnong Mraikapon ka long kaba jop.